All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA Kalarai Banya Chakmat Ban Khangi ki Kali Kit Tourist Nadu ka Khanre Trik Nailor Ban Rung Shikijaka Jungok Kai Perthai ka Jilla. Uba Recaldinus Dotling but Uba Balajit Jerwanong Aiktin ke Kenhon Haka Khat Santrik Unailor Kilapin Bana Baka Jingkhangi ki Kali Nabar Jilla Banyalami ki Nong Jungok Kai Perthai kan Yat Bet Shakmat. Kila kerpat ikipat ba ban kershan lang ha kani kajing tmu jong kani kaseng. Nalor kata kila ong, kajing yaki jongki kade halor kajing dawa na kasorkar jalla ya ka Reciprocal Transport Agreement RTA bathamai. Bat ban soy kajing menjur lang bat kasorkar Assam ban khang yaki kali bamday ML registered ban yalam nong jungok kai perthai shaki jaka jungok kai latno tang yaki ML registered vehicle. Shushu kaseng kalamaham banum penmi kanu kajing pen kolmar ha kasngi bakaseng kapen bana jing yaki ladalap yaki bashim kabu ne pen kolmar enle da kabating e. Sngi ka khandai khat santarik ubanai bakhandai arja apsan ngi kum ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ngi ai kani ka kerwa bat kajing pentip shaboro ki pai ba bat ka ipan ni kajing kershan na boro ki pai ba nagi dorbar snong nagi nong yelam snong nagi try hotel ki try guest house nagi NGOs bat ki pressure group baper bat kumjuru nagi para driver ki banyak kali kamai tang ki kali saushaka hendrai nadu ki arshaka shadu ki truck ki bus CA ba kani ka jingi ki jongi mentala arsnam nila dan ba yakran ba sarkar halong ki jing halor ki jing demand jongi ki jing kwa jongi ba kata kalong ban khang no iki kali ki bawan nabar jong state jong ka Meghalaya Bombay hi ki ML registered bakin khang no iki ne bat bakin numyo lech po tourist spot kai nga pensyai biang kani ba ni ong ba yikini ki kali ki badai Bombay ML kila banwan hadu ki Jakarta ki hotels ne kum hapo sar Shillong ni ai kila banwan hane hakini ki dipo kum kini ki stan ni ai ki baladan lupa jong ka Guwahati Shillong Guwahati stan kila banwan hakini kila ban sange hangne bat nang to kim kit hi ki kali local ne kita kali ML syakit Jakarta tourist spot but ru akwa ban pensyai hangne ba kania kamde ra bangile persya yano upai ba ne yano upat ubri upat kabri nyu trap ni kample persya ino hanre kani kalong ka legitimate demand sungi lamar ba mentala arsnam bla arsnam ila bu ikata ka jing demand jungi kum ka Reciprocal Transport Agreement ni balasain ha pedeng jong kasorkar bat ka badang dan bat badang im hadu mentah dari kasorkar kam pentrikam te da kani hi ngipan ni ka jing kershan bat ka jing ai met bat mensim jong pi ki pai ba bandan rengkat bat ni ha kani ka jing yaki bat nadu la shahi ngin sedang ban sam kini ki pamphlets haman ki jaka haman ki tourist spot ye ban pentip syaki pai ba begini bat ki tourist ba lada piwan syapo state jengi syapo Meghalaya ban sobha ban shim de ki kali local khanang ba ni ki ba nya kali kamai bedai na po try muluk jong kari Meghalaya ngin yo lang ni kata kamai ka jiro nang tapat ni kwa ban pentip syapi ba ka NH6 kata kalong ka jingle Shillong Guwahati si airport na syapo Poltan Bazar na sinu ru kanumdan kanu ka jingkhang na kaliang jongi na po ka Assam ru mo kanumdan ka jingkhang kila ban lek kila ban one bike kam dadan kanu ka jingya tangbang ngi karpat e boro khak kali ML ki bano na ni na po Meghalaya ni request yo pi ngi karpat yo pi balada pi lek syapo Assam ru sobha ban pick up tang na po hotels na po dipo na po Khanapara Poltan Bazar na po airport baik mo wat shim na pedeng surok lamar beli laga shim na pedeng surok yang sabailit nengi sa penken no eta kendon jong ka RTA dia kumtahi nga kerpat di pi boro ba pimdei ra ban lada pilet sa Assam shim ki passenger tang na po airport Poltan Bazar bat na po Khanapara na kita ki Jaka balabu na bentaki kali ML kembang ila juyang na do meswa dia nang tapat yakini ki transit vehicle kita ki bus balik nang ni ki bayak lengba jong ka Meghalaya ya kita ru kinumdan kanu ka jing pentut na ka jing penwit yaki nang tapat ki emergency vehicle nandu ki ambulance ki fire engine ki kali pulet ru kanumdan kinu ki jing penwit na kinu ki jing pendang yaki nang tapat bat yaki official government duties ki badan hapo official bawan na Assam na nanu bayak lengba nang ni jongi kinumdan kanu ka jing pentut na kalian jongi kabak hadu kalong ba yaki driver
Iki driver borok ni kerpat ba phimdei ban sim kabu ne ban le kita ki kam snew kau kam penjak buram yangi driver bat yangi ki pai ba jong gabriu nyau trap jong ka Meghalaya ba ngimdei ban le tam ne kanu ban penmi kata ka law and order problem hapo ka jing yaki jengi bat ngakerpat ba phidei ban sim me kane kum ka sinjam ka ba khia pha lamar ba da kani ngila ban pensyai sekipat ba bat ki bre ki bawan kai na bar e ban peni bangi ni dei kita ki driver ki balong komno ki badan disiplin batik bre tu belai badan ka akor ka buram ikwa ban peni ya kata ru syaki de kum tahi ngakerpat ya borok hot ki driver ba phimdei ban le tam ne penjabo ya kerteng jong ki driver tourist ne ki driver jong ki nongnya kali kamai borok he nang tapat nang ni ka kerua ni nak kaliang jungi ka association ru ni pentip caborok ki driver ba ki driver jong ki nongnya kali kamai ba phimdei ban simtam ya ka bai kali kum balabu kum bang syaidan kum bang laju ya be man gasngi ka silong Guwahati kan long syadu Sepoltan Bazar kan long Sanspa ado kana parai bat Sepo airport kan long si hajar de ngiru ngin sim be ya kata hi phimdei ban simtam ya kata ne phimdei ban sim dunai kata ma phimdei ban sim tam ne duna bat penthut iki pai ba lengba jong ka penhiar ne penkiu dor jong pi te yakini ki brev ki balap ngi kerpat ba ki pai ba ru kin pentip sangi phone number ngi la dep ai hang ne hapo ani hapo ka press release jongi phila ban pentip sangi khanang ba na kaliang jingi ngin pentip saki MBI sepo ki MBI khanang ba kin la ban sim action ne ki la ban sim kita kisen jam persa jong kini ki brev ba sim kabu ba pen thame ba pen bakala ya ka jingi yakhi jongi ban pen jabo jabanya ka jingi khi jingi te kum tahi nga ai warning biang nakaliang juga association ru ngi ai warning biang ba phimdei ban le tam phimdei ban sim tam ki bai kali bat ru phidei ban buram mi wei pai wei ada kedan kanu ke jing yu para driver ne para brev ngi dei ban yarap bet kinong yelam nakaliang jong association ru ngi nyadon haman ki jaka haman ki point ban nyadon rengkat bat phi te kum tahi ki driver borok khai sai sien ngapen kemau biang ba wat ya sim kabu ye ki bre ru mdei tang ki driver ki bre bombut ban sim kabu ba phimdei ban sim kabu ya kani ka jing yakhi jongi ladang ngilap mangi hi ya phi ban pen sitam mdei ra ka an ga sawan hadin ngin pen sitam sya mangi ya phi bat ngin sa sya ka an te tang kum tahi khublei siboy tang ha ka ban kong ni shap na kaliang ga all khasi Meghalaya tourist association ringkat bat kiwi ki ngilam ki badan ha ki district fair jong ga jala juni nya khublei ki pradabal ba hadu mentaksi kabangi ngidang don dekat bidang ya trace tom met mesin bila ai ketiga yang kamon nakaliang ke jongpi nyai khublei nakaliang jonga present jonga AKMT ru ngai khublei kelum lang ye borok klem de nyotang ye no de kani tang ke jing kerpat ke berit nakaliang jonga kumba filai I ba nilai trace tom bang yo ye ni thong ke jing job ke jongi nang ni skmat ke ban kong ai ka bang kwa ban ong hang ni nakaliang jonga abia ready te nggak syukur pat kita kerpat nak kalian juga kebenkong kalong ba ya kita pi JC beper ki bedan chapo time jaintia lani cha West Coast Hills Eastern West Coast Hills South West Coast Hills bakumba pi lai don benta aga jingelang jungi nak koi ka po chu pot ngai scam ba pi pin pikir lem yaki paradabal jungi bakin nomle ekonomi ba bakla ba in like nak jing thok bria jungi ban like nak jing sha pen thok bria ka kiseng jungi ki ason per ki badan ka ri ka ba jungi te ka ba ar ka long ba finishim kya da kata kalenti ka ba jai om shu ta ki wei pat kalenti ki ban pinyaman saw lani ban don kunu ka jing pen ibor ya te ki kali ki ban bar ka jala jungi kumbangi jukwa barobor naga seng jungi ka IKMT ngi kwa ya ka akor ka buram bat adu nengkong kesiru nyilalai akor ke buram bani kendu government te data adu ke digesngi ka ba ngin sedang la syai kan ke jingi ki jongi ka ba ngin straight tik tangi ki jaka jong kai ki badan ka jela ka bi jongi ompat ki wi ki jaka kumbala pensai nei wi member jongi kalong kelenti ki bayat haki national highway kan long bai ka bayat bai renti ka jingi ki jongi ka ban pau bai ba ni dawa bai ki terus spot ba ki kali ki panabar kin nembet su banai naga sarkar ngi dawa bakan thawi policy mardono om da ki wekelenti ban peni yangi da ki jing
pedi yang ini kini nukilan ti kiba ngin lek bakla la ni ngin pensau la ni mi kenu nu kajik sniu hak bai dei bat te jing dawa ka jongi te nakal yang jongi kwa ba sorkar kan rekam no polisi mardor hakiti turis spot ki berana jela ka bai jongi nang bangi ngin yo pan yalam kai la ni ferry ki passenger ki bawan ban jongok kai sebagai jela jongi dangi ki try jela try muluk le shibol